jong upat ba da upat ba bat ya upat ba handai kum bagalo menta kamlong shu kumta ngimdon shu ka sarkar jong upat ba ngimdon shu ka sarkar nam to upat ba ka sarkar menta ka debit nam ta ki hespa nam ta ki katu kaningot nam ta ki tu ki badana sunda ba ki minister ki amali kadai ka sarkar ka ba pet shilyang khamat kadai ka sarkar ka ba shakri ki hespa dai namar kata kadau kim khuslai la gadan kata ka jingkhang ti do yongru namar kin yo ki hespa bakin ya trei hi ki kam ki babon kim khuslai la gadan ka jingher arsut aga khai ka pateng namar yaki hi ki dan de ki wei pat ki kam bagila ban trei teka voice of the people party ka kwa ban penem biang sai sin ban pen klan ya kata ka sinshar pat ba ka bamangi ki pat ba ngi jit ya ki nomi khamat daga man ka balaj lut ka jingi nang ta ngi thau ngi pelong ya ka sarkar bat kata ka sarkar kan long nagam ta jingi upat ba kata ka ba ngi kwa ba phi hangni iwei pui phin sngu tho balai ngi seng ya ka ne ka party ka daw ba hi kalong namar ba kani ka seng namar ba ngilai haga jinga lenti bagini ki seng baro kibadan haga jila gaji kila feel lani kem shimlala ban ai ka taga jing shakri kaban penhon yo pat ba kaban kintiu yagani ka jila gaji kalong ba snosi san puai tli ki snam kila yad hadien bangila yo yala ka jong ka jila kai ka bajai ngi menta ka jila meghalaya ka de ka jila ka basadin tam ha kari india ka jila meghalaya ka de ka jila ka baduk tam hakitan shatei lamingi jong kari india ngiwan ba ar haga jingdok hagari india baro kuwi kadon ka jingher arsut haga kamai ka kaji kadon ka jing keduk mausiang jingi pai ba bagin yo ya ka lat kalenti haga kot ka khia haga pole ka dangli bangi i bamenta kat shabapai ka ban ka jingdok kat shabapai ka ban ka jinge denamar ka takadaw ni kwa bangin yatho shapi ki pai ba bangila seng ye kani ka party namarngi i bekita gi seng kebala sinsharingi menta sanpho itlik snem kem shimlala ban ai ke jingshakri ka babyang yau patba barwangi seng ye ka party ngi sengro halor ar ki nongrim ki baskem ka nongrim ka baningkong gare ka sinshar ka khadar ka bakhoj ngila penshong nongrim ya ka seng bangin wanra ya ka sinshar ka khadar ka bakhoj kata gadai ka bangingi kwa kabamut ka thma ga jingi kalong pyrshah ega bamsap ka thma ga jingi kalong pyrshah ega jingduk ka thma ga jingi kalong pyrshah ega jingle shilyang khma